Kani All India Radio Shillong ke kubor ban pulih di ibadahun ramdi. Kimat bakong sanjong ke kubor mentak stem. Ajing mut ke sarkar kemish ki jilla bat ki Union Territory bakin pendong kerting syushu iki jaka ai inject COVID hak kelabala jong ke jing ai injection hakari. Kentu ke sarkar kemi ki jilla bat ki Union Territory ban penbiang iki jing yada bat ke jing shangan jong ki kalikot kit oxygen. Bat play menteri rang ba ke jelai ke ying school batamai ke Mount Sinai Secondary School Tura West Garo Hills District henin ke singi ki kubor bapnya. Ke sarkar pedeng kala ajing mut ki jilla bat ki Union Territory bakin pendrong kerteng syushu iki jaka ai inject COVID ke bomdei ki balpanya da ke sarkar hakakalla ka balai jong ka jing ai inject ke ban sedang nadu ke siterik ujemang. Ke sarkar kemi kala batharu iki sarkar jilla bakin khot iki jing trilang jong ki hospital bomdei jong ke sarkar. Haka jingelang high level meeting ke balalong hendin ke sngi u health secretary Rajesh Bhushan ula batha ki jilla bakin penpenapat ba halor ke jing pendrong kerteng tang leng ba ka rukom online ne ko online registration na kabenta ka kathup jong ki banadu khat pras nem hadu sau pusan snem karta hakate ke jingelang u health secretary ula khmi bnya aru halor ke jing thmu manang pen klan shu iki hospital bat ki lat a jing sumar ki baladon na kabenta ki nong pang covid. Menteri rang badu kari Narendra Modi unsa ajing kren sekinong song kari bat sabari ru kumju haka program man ki bat jong ka All India Radio menta ka sngi kani kande ka benta ka bahnyo punrio jong ka man ki bat ya kani ka program an sapen sngu pat ba leng ba ki baro ki channel jong ka All India Radio bat Doordarshan bat la ru banyo leng ba ka website jong ka AIR News ka www.newsonair.com bat kumju ru leng ba ka mobile app News on Air an sapen live ru leng ba ka YouTube channel jong ka AIR DD News PMO bat ka Information and Broadcasting Ministry. Ki station jong ka All India Radio kin sa pensngaw ka man ki bat hakiktian tenra jong ki hadien jong ka jing pensngaw hakiktian Hindi. Ya ka program man ki bat hakiktian khasi sa pensngaw biang ru ha ka por prabaji chanmiet. Ka sarkar pedeng kala tho shabaro ki jilla bat ki Union Territory bakin ai ka jingeda bat ka jing shangan ka bapaka na ka benta ki kalikit ya kal air oxygen bat bakin penti kinai ka jingyo jong ki banyat bed hakilenti klem kino ki jing penthun. Menteri ki kampo yeng ka sarkar pedeng Amit Shah ula dep an kemi pnya halor ka jinglong jingman bayadei bat ka jing ki stat jong ka jing pang COVID-19 pala dep ru ban shimi shibun kilat kilenti bayadei bat ka jing pen biang ya ka oxygen shaki jaka ajing sumar. Kakanhun ki riu shampang kidang pet bat bishar sani bhai ka jing penyat ya ka oxygen shiki jilla bat ki Union Territory katkum ka jing don jong ki nong pang COVID. Kani ka jing kmi penya kalayarap shibun hakabaya day bat ka jing pen biang ya ki oxygen haki jaka a jing sumar hakaleng kari. Kari kala sakhi ka jing hyar jong ka jing don ki bayo ka jing pang ki shori ne ka kamalaria hadu prapusaw na kashispa usnem arajar arpo habaya nujor bat usnem arajar khatsan la ong menteri ketenat kekot kekia kari Dr. Harsh Vardhan. Haga jing penya jong ui ke jing elang reaching zero forum halor ke jing rat dingkong ya ke jing pang malaria barake ke sngi world malaria day leng ba ka video conference. Uvardhan ula ong bapalat prapulai na kashispa hiar ke jing don ki bayap na ka malaria usnem arajar arpo. Ula ongru bakari India kadang tray bandrat dingkong ke jing pang kishori na kari barok kawai pat kumju banno sinyang sa kajing baha jong kakot kakya kajing im jong kibriyo bat ban pendunai kajing dung. Haka arpusan terik uya yong man la usnem la juraki kum kasngi world malaria day bat kapang jong kani kasngi menta usnem kalong ban penpoi sa katong jong kajing rat dingkong ya kajing pang kishori ni malaria. Justice Nuthala Pati Venkata Ramana la shimsmai henin kisngi kum Chief Justice Basapu pra jongkari India. La penshim smai Ramana da President kari Ramnath Kovind hakajingelang kabalalong Harashtrapati Bhavan. Justice Ramana la shimti kakam na Justice Sharad Arvind Bobdi. Kasamoy tre kam jong Ramana kum Chief Justice kanlong kum bakhan riu banai pat unsa shong tat nakakam haka arpun de tarik unailar arajar arpo ar. Kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong. Laitili kijing mlian bangi baro ngi ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. Tungin ni lang banile persya ya kijing pang COVID-19.
Ngini peteng biang ya kubor hakan ni kestem. Umentri rang ba ke jela ukwan rat ki sangma nin kesengi ula play ke ying school bathamai ke Mount Sinai Secondary School Tura ha West Garo Hills kabala baiting ka hapo ka supporting human capital development jong ka Asian Development Bank. Haba ajingkren ha ka tege jingelang umentri rang ba ke jela ula banjur halor ke jingkongsan jong ka jingnang penyar ke jingnang jingtip jong ki sap ki pong jong ki khana puli. Ula ongro ba ka sorkar kalapai kmat sa ka jingkentiu ki samla da ka jingwan ra ya ka mat trekam na ka benta ki khana samla. Kabaga jingtmu bakongsan jongka kalong ban ailat ya uwe pa uwe samla haka jela bakin penpau bat kentiu kasap kapong kabakidan. Deputy Commissioner ka West Garo Hills Uram Singh ula ong baka jingkentiu bat penjanai ki rukom hikai ka deka na kilat bat haka jo kapor ka deiru ban ai mensim bat penslur ki kena pule bakin penpoi syakatong jongki bat ban penslur ki bakin dani ka mensim ban long kinong yalam. Ha Meghalaya dan chispa sanpusan ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 bat iwei balaklat no nakadaw ka ni ka jingpang henen kesengi. Ha kawei pat kalyang ki dan chispa sa puprangot ki balakot no naka COVID-19 henen kesengi. Katanat ka kot ka kya kala pentip baka jingdan ki bdeu ki balaklat naka COVID-19 ha ka jela ki lakiush ki chispa san puprangon. Ka jingdan ki bdeu ki badangdan ni ka jingpang baro kilong siejar arspa sa pusangon pat baro ki balakot pat kilong khatsa hajar lai spa pra pusangon. Director ka Health Services MI Dr. Amanwar ula pentip bana pedeng ki chispa san pusangot ki bayo thamai hinyo pundrengot naki ki dei ki bawan pai na bar jela. Dr. War laya turu babaro ki bala pendep ya jing ai injection COVID-19 ha jela hadu menta kilong arlak ndai hajar khat arngun. Kum shibanta jong ka jing rakhe ka National Panchayati Raj Day henen kesengi ka jela Meghalaya kalasha itu kum ka wei na ki jela ka bala trei kambha ha ka jing pen trei kam ya ka Village Level Development Plan VLDP. Bat ka wei na ki VEC kata ka Milim Mauyong VEC jong kabadan hapo ka Milim CNRD Blong kalayo ikukusnam Gram Panchayat Development Plan Award arajar arpaway. Hakabaya day bat kani ka jingyo kusnam umentri katanat Community and Rural Development ka jela uba Hamlet Sandoling ula IT yung mau kerteng bat kasernot syaki nongkit kam jong katay ka VEC ringkat ka pisa ka basan lak tingka. Katay ka VEC kalayo jingero halor ka jing tri kam bha hakini ki saus nem balalen haka jing pentri kam purai ki program kum ka MGNREGA PMAYG NSAP DDUGKY nalor ka jing pentri kam ya ka VLDP. Kajela Meghalaya kala shemi ka rai ben penlip boarding laikan taman la kasngi day nakadaw jong ka jing penlip yaki artalik unit jong ka OTPC Palatana Power Plant ha Tripura. Umentri ka tanat boarding ka sorkar jela ujim sangma ula pensyay ba nakadaw jong ka jing penlip yaka unit ba ar jong ka OTPC Palatana Power Plant kalawan ra ka jing pensange ka jing sam boarding na ka OTPC kabala kata omtang ka jela Meghalaya henry ka tan syatay lamingi hibaro kaway. Kamhaswa katanat boarding kalapan benai ka jing penlip boarding na do ka arpu saw taring na kadaw ka jing maramot ya ka unit baneng kong jong ka OTPC bat ka jing penlip boarding kan yay peteng tat hadu da penbena da kumboy pan. Kabor Penyat District ke Kokrajhar District ha Assam kalasdang ke jing pet banyak COVID ya kinonglet nongwan na kiwe ki jela ha Sri Rampur Gate. Ya kani ka jing pet banyak lasdang ru ha Chogolia Gate ha Dubri District kabadan ha Kaput bat ka jela West Bengal. Lasyem ya kani ka rai kat kum ka jing ptha jong umentri rang ba ka jela Usar Bananda Sunowal pan penlong ka jing pet banyak kitan Kaput ka jela. Bat aswa ban penkut ya ka kubor sa sisin kimat bakongsan. Ajing mut ke sorkar kemish ke jela bat ki Union Territory bakin pendrung kerteng syu iki jaka ai inject COVID-19 hakat kela bala jong ka jing ai injection hakari. Kentu ke sorkar kemi ki jela bat ki Union Territory ban penbiang ki jingeda bat jingsngan jong ki kalikit oxygen bat pli umentri rang ba ka jela ka ying school bathamai ka Mount Sinai Secondary School Tura ha West Garo Hills District henen kesengi. Bat katung ila poish ka bakut jong ka kubor ka bawan syapi naka All India Radio Shillong.